ngamut ban ong ba ar hajar pra pilong emily te ka jing marja sipo te pia debate ba ngi debate ba po hausu ngamut ban poi sata abang ong ba kata por pilong emily ke jumut kolong ba ni sutu iya kini ki kenjenat ki kerum ki kenrambat ki jeruit ki bacur nrai abang ong kum ta ngamut ban ong ba blem ba pilong emily kata por rengang ong butsen nga sultanat ba hakatu kapor pires ba kini ki issue jong ka boundary kapor ye ka jingkli kalong kumni balai pisha abakan jabe hamukro hadin bagila dek mat ye ka jingja po langpi dei hang kala bang so kala dei banlong nagaliang jogo sota jela nagaliang jogo sota jela kala dei banlong ka bashay nagaliang jogo sota jela meghalaya kala dei ban trend ka bashay ye ka asam enough is enough ka jingkli abriu balai kadang ja balai pisha abakan jabe hamukro akin di jingjia pinkeli to jubab se mangar ngamma baju babe kata balai kajia mangar ngamma baju babe kata balai kajia Terengok and people di chief minister kuno sima abang juba ngala baju bab ngala baju bab na kaliang jong nga ngayo i ya ketuka ka statement tengah kwa bene tu ipitang kawe pi bunsen chwaban kren to da perkhat deban perkhat sis pasin kenang bakanum kerto asladi tengah kwa ban ong tang kawe ba kum kinomik mat ke bakit kle ngam tharai kan ba bangin syukren klem da perkhat yaki eke baro namarkani kanum itnat kam itnat menyodobi lada pi ki pai ba ai ki pai ba kin bisa ka e ka kam ka bangile ka e ka kam ka bangitrei